Kejing kerdok kam kedai kemat kebobok sisa yaki samla ha kejing kham tam hadin bakilai pendap yaki jing puli beper bat kene kejuan rak ru kejing pen Kulmar jengmut ya kejing jongki. Kumbalong menta ki samla ki be banyok kam kat sabalat kam laka long haki office sarkar ne jongki briu shimat baraki badan ba ki seng laki jongki kam baraki badan bor bat pisa ki persang daki lenti ki bamdai ka balong pat kejing yo rat ya ka hok jongki wei. Hakajing persang jongki bantho yaki Eksamin ki babun ki samla hakari ka kenti ki la ot halor ka Ïatyngkhuh jong ka port tho Eksamin jongki tu ki Thep kam haka DSC East Khasi Hills District na ka banta ka post sweeper but cleaner but ki tu ki Thep lang ha MIDC ya ka post driver. Hakajing penbana bat kajing sam yaki admit card la syam baka DSC kala bo ikatarik haka khat sau tarik urempang arhajar arpun riu bat kapor khandai baje hadu khat wei baje menstep bat ka MIDC pat ka bo nadu kapor shipau baje hadu khat ar baje shiteng sngi. Hakajit Ïatyngkhuh kapor tho Eksamin kataru hakaju kapor ki babun kila Kulmar jengmut kabla penlong ya ka youth wing jong ka VPP hapo kajing alam uba betlum lang nong bet komu vice president ban lek mi sya MIDC ban kerpat ban Pynkynriah por bat yakani layo ban kendu yu MD ka MIDC uba DD nong male hakajing bamdon ki officer ki berikmi ya ki Eksamin. Hagani kejing kendo nakaliang UMD ulakular ya ka VPP youth wing bun kran ya ki officer katanat bakin Pynkynriah no ya ka por bat ban bu no hadian ka khatar baje khnang ban ailat ya ki samla bakin yo ban tho Eksamin bat haba ai khublai ka VPP youth wing kai khublai yo new officer bat ban kan turu ya ki bahaki por ban wan ki deru ban bisar panya no khnang bakum kene kejing jak kanom beteng. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam mangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Rak Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.